India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kumba phi la ïohi ïa ka jingïaid ka jong nga, da kaba nga wan ban shad thngan hapoh jong kane ka madan hapoh Additional Secretariat. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka jingsngewnguh ïa ka government ngi, ha kaba ka la pynsngew, ka la pynsngap ïa ki jingkyrpad ki jong nga, ki jingdawa ki jong nga, da kaba nga la ïoh ïa ka assurance kaba biang, ha kaba na ka liang jong sorkar ki la ai katkum ka jingkwah ka jong nga. Khublei shibun bad ha kane ka por nga pyntip sha baroh ki nongkyrshan ki jong nga kiba don hapoh jong kane ka Shillong, nangta kiba nawei nawei ruh. Ha kane ka sngi ngan weng ïa kane ka jingshad thngan ka jong nga. Bad ngan leit shibit haduh ban da kham miet, ngan dang ap kino kino kiba kwah ban ïakynduh bad nga. Ngan ap beit ha kane ka jaka, phin sngewbha ban wan hangne. Nga kwah ban ai ka jingkhublei kti ïa phi. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh. Lano ka sorkar ba ong ban sdang noh ïa kane ka strike? Ngan sdang shibit kata ba jong phi. Okay.